Khun jong i pa duh. Ka jingpule ka jong i la pyndep ïa ka kyrdan kaba heh bha. Kumba don ba ong mano mano ba ka kyrdan jong Bah Paul te ong kajuh bad ka kyrdan jong Bah Conrad Sangma. Te ïa shuwa ïa kaba i Bah Paul in ïaleh election, mo, i don ïa kata ka mynsiem ban pyrkhat ban shakri paidbah, nga la ïoh ban ïakren ïa i bad ban twad jingmut na i. La haduh katno i don ïa kata ka bor pyrkhat ban shakri paidbah jong ka Nongstoiñ. Kham mynshuwa ha ka por ba na ka liang jong ka ïing ka sem jong i pa duh kim pat poi pyrkhat ba kin hap ïa ka ban phah ïa u khun jong ki ban ïaleh election. Kawei kaba ngam lah ban klet ïa kaei kaba i Bah Paul Star Nongsiej i ong ha nga ba kaei kaba nga ïohi hangne ha Nongstoiñ bad kaba pynpyrkhat eh ïa nga. Bad kata ka dei ka jingeh jong ki samla, ka jingsahdien ha kaba dei bad ki kam ïalehkai. Kata ka dei kaba nyngkong. Nga kwah ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai. Kaba ar kaba i pynsngew ha nga ka long ba ong nga isynei ïa ki samla kham kam kham jam. Nga ong ba kita ki dei kiba dei eh. Hynrei me lah mo ban pynlah lane pynpynlong kita. Te na ka liang jong nga ruh ngam da pyrkhat than la i lah ne em kumta. Hynrei ha kawei ka por mynba nga dang long MDC, i la ong ïa nga ba heh, leit ma phi sa leit kseh. Nga ong leit ïa u leit kseh. Namar ba ngi pynïaleh ïa ka jingïalehkai football hangtei. Ynda nga leit ha leit kseh nga ïohi shisha ïa ka jingkylla kaba mynno mynno ngim pat ju ïohi ïa kata. Dei ne em ba long? Ngim pat ju ïohi ïa ka jingkylla ka rukom ïalehkai football ha leit kseh baroh ki phew snem kiba shi katta. Mano ba sponsor ïa kato? Dei u Bah Paul Star Nongsiej. Dei ka ïing ka sem ka jong i pa duh. Kata ka dei kawei kaba ngam banse ban hap shim ba i Bah Paul Star i don shisha ïa kata ka jong i bad i leh ruh ïa kata. Ym dei tang hangto, naduh ba i la pynsdang ïa ka jingïalehkai hangtei hapoh leit kseh, ngi la ïohi shisha ïa ka jingkylla ha ka rukom ïalehkai. Bun ki samla kiba khlem kam khlem jam lyngba ka jingïalehkai football hangtei ki la kylla long ki samla kiba rem dor. Dei ne em paidbah? Ki la kylla long ki samla kiba rem dor lyngba ka jingïalehkai hangtei. Bad kane mynta ka la pur ruh wat hangtei ha madan New Nongstoiñ. Kata ka dei kawei kaba i ong bad kaba nga hap ban ngeit namar nga la ïohi ïa ki kam. Nangta kaba dei bad ka jingai kam ai jam ïa ki samla, nga te ka dei te nga rit mynsiem bha namar nga ong tip ïoh i shu ong. Ha kawei ka sngi ong i pa duh, eh pa, nga te nga kwah ai kam ïa ki samla. Ïarap kam lem seh ne petrol pump. Pa duh ong ai kam eh katno me ne petrol pump. Em, ïarap ïa nga ngan wanrah da kawei ka kam. Wat i pa duh mi duh i lyngngoh ïa kata. I wanrah sha ka running motor. Da ka jingwanrah ka jong i ïa ka running motor hangtei ha Nongstoiñ, katno phew ngut ki samla jong i ki la ïoh kam hangtei. Dei ne em? Bun phew ngut ki samla ki la ïoh kam hangtei. Bad kata ka dang pynskhem shuh shuh ïa nga ba une shisha u dei u samla ba la kham lah ruh ban ïa nga u hynmen. Dei halor kita ki nongrim nga la ïeng skhem hangne bad ong ba u Bah Paul Star Nongsiej u la kham lah sha ïa nga u hynmen. Dei na kata ka daw nga hap ban ïeng ban ai ïa ka jingkyrshan ïa une u samla. Ba lada une u samla u jop shisha, ngin sa ïohi ïa ki jingkylla kumba i la angnud. Haba dei bad ka ïoh kam ïoh jam nga kylli i nga ong, te lada phi jop lashai phin leh kumno ïa ki samla khlem kam khlem jam? U ong ngam ïakren ïa kata ka jingthung kam, ïa kata ka jingthung kam thung jam. Hynrei ngan ïakren kumno ban wanrah ki lad ban pynïoh kam ïoh jam ki samla. Ngan ïathuh ïa phi paidbah, ka sorkar lyngba ki MLA ki la ai ïa ki skhim ha ki MLA. Kata ka skhim kaba ka sorkar ka ai ka dei ka skhim jong u paidbah. Ba lada u MLA u stad, lada u MLA u nang ban pyndonkam lyngba kato, u lah ban ïarap ïa ki samla khlem kam khlem jam ban ïeng halor ki jong ki jait. Dei ne em ba kata? Kata ka dei ka nongrim kaba i Bah i pynsngew ha ngi. Hato kata kam dei mo kaba kham bha ban ïa kaba shu kular ai kam ba lada ngim lah? Ka dang lah kata ba ngi kular ïa kaei kaba ngi lah, ngin kular ïa ki samla kumno ba kin sdang ban ïeng halor ki jong ki jait lyngba ki skhim kiba ka sorkar ka ai. Kawei kaba na ka liang ka ïing ka sem jong i Pa Duh kaba i la leh, i la shakri la bun bun phew snem. Hapoh jong kane ka dong Nongstoiñ jong ngi, hynrei kiba bun na ngi kim tip. Mynshuwa ka por ba nga dang shong klas 6, ha u snem 1987, na ka liang ka ïing ka sem jong i mei i jong ngi, i la kren ha ïing, i mei Paduh, i mei Deng, i mei Duh, i mei Deng. I ong ma mynta ngi isynei palat ïa ka jingsahdien jong ka thaiñ Ri Lyngngam. Ka thaiñ Ri Lyngngam ka dei ka thaiñ kaba dang sahdien haduh katta katta. Lada ngi peit mynta ruh ka long kumta. Pyrkhat ma phi ha u snem 87 mynshuwa re. Ym don ba nud ban leit buh skul sha thaiñ Ri Lyngngam. Ka sorkar ruh kam nud. Mo, ki balang Khristan ruh kim nud. Dorbar shnong ruh kim nud. I mei i jong ngi i ong, ngi donkam ban leh ei ïa ka thaiñ Ri Lyngngam. Lyngba ka jingïatreilang jong ki khun jong i mei i baroh, ki leit buh skul hangtai ha ka shnong Nongshram. Pyrkhat ba lum. Ha Nongshram, ha u snem 1987, nga trai tang ki hati kiba don. Dei i mei jong ngi i la leit ban seng ïa ka skul. Bad nga sngewtynnat ba kata ka skul kaba ki seng haduh mynta mynne ka dang sah. Ha u snem ba long MDC ma nga, ha ka por ba long chairman nga la ïoh ban leit jngoh ïa kata ka skul. Bad ngi i shisha ba ka kyrteng jong i mei i jong ngi ka dang sah haduh mynta. Lada ngi leit mynta sha ki thaiñ Mawei shatai, ka area Mawei ka dei kaba dang sahdien bha. Hynrei leit ma phi ha kawei ka shnong, ba kata ka dei ka shnong Langlieh, hangta phin sa ïohi ïa ka jingkylla. Nga por long MDC nga leit shnong Langlieh nga kyndit. Ïaid ïa ka surok Mawei kaba khawruh khawram bha. Ynda ngi rung hapoh shnong Langlieh, ngi i ka ïingmane kaba heh, ka madan football kaba heh. Nga kylli mano ba leh, leh i Paduh jong ngi. Pyrkhat, ka longïing longsem ka jong ngi mynshuwa ka leh ïa kita. Kam poi pyrkhat ba ngin leh ïa kine namar ba ngi kwah election. Em. Dei ka thong jong ka longïing kaba i mei i jong ngi i hikai mynshuwa ka long ngin leh ïa kaba bha na ka bynta paidbah. Ym ba ngin leh ban ïoh long ïa lade, hynrei ngin leh na ka bynta ban shakri ïa u paidbah. Kata ka dei ka longïing ka jong i mei i ka jong ngi. Kum u nongmihkhmat, nga ïathuh ïa phi ka por ba nga long MDC ma nga, ka skim ngi ïoh kaba rit, i tulop ruh iba rit. Long MDC ma nga mynshuwa tulop tang 12,000 shi bnai. Ar taïew teng teng la hap ban pan kylliang noh. Namar ki bun eh kiba pang kiba shitom, ki bun eh kiba khot chief guest ïa nga. Ar taïew, ar taïew hap pan kylliang noh. 12,000 shi bnai. Hynrei sngewtynnat mynta ki MDC ki la ïoh 1 lak tam shi bnai. 1 lak 50, 1 lak 60. Nga pyrkhat da long MDC ma nga te nga la ïoh ban ïarap kham bun shuh shuh kiba pang kiba shitom. Ka por long MDC ma nga mynshuwa, skim teng teng ïoh 8 lak, teng teng ïoh 10 lak. Hynrei lyngba ka jingïatreilang bad phi ki dorbar shnong, kaei kaba nga da ka liang jong nga ngam lah, hynrei ryngkat bad phi u shnong ngi lah. Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba pynsah jingkynmaw ïa nga. Haba ngi wan ban long meeting hangne Mawduh, na ka liang jong phi ki nongsynshar shnong jong kane ka area phi ong ïa nga, ba heh ka shnong Mawthawphet mo, ka shnong Mawthawphet ka dei ka shnong kaba dang eh palat, ngim don surok. Te nga ong nga MDC nga sa lah mo ban shna surok nangne na Mawduh sha Mawthawphet, katno kilometer Bah Bro? 3-4 kilometer. Hynrei lyngba ka jingïatreilang bad phi paidbah, 4 kilometer ngi shna surok nangne na Mawduh sha Mawthawphet. Don ne em na Mawthawphet hangne? Don ne em, sngewbha ïeng. Ta. 4 kilometer tang da ka bor kum u MDC. Kane kam dei ka jinglah jong nga. Dei ka dei lyngba ka jingïatreilang jong phi. Dei lyngba ka jingïatreilang jong phi. Dei lyngba kata kaei kaba nga mut ban ong hangne. Lada phi ki paidbah phi pynjop ïa Bah Paul Star Nongsiej, Bah Paul kum MLA un ïatrei ryngkat ryngkat bad phi. Ym dei ban ong ba ka sorkar ka ai ka skim, Bah Paul kata ka skim u sa ai noh ha ngi ki leader. Ym dei ban ong kumta. Ka skim kaba ka sorkar ka ai ka dei ban leit beit ryngkat ryngkat bad ki dorbar shnong. Ka skim kaba ka sorkar ka ai lyngba ki sport club kan ïaid beit sha ki sport club. Ka skim kaba ka sorkar kan ai na bynta ki longïing baduk kan leit beit sha ki longïing ki baduk. Ym ba ngin peit ïa ki leader ka jong ngi. Nga la ong ïa Bah Paul, peit Bah, lada phi jop, kynmaw tang kane kawei. Ngim dei ban ong ba tang namar ba dei u leader jong nga ngan ai skhim ba duk noh ïa uba riewspah, ong kata te ka la bakla. Ngin peit kyrpang ïa kiba duk. Ngin peit kyrpang ïa kiba duk kiba jynjar. Ngin peit kyrpang ïa ki nongrep. Nga sngewtynnat ïa kawei ka ktien ba Bah Paul u ong ba lada nga jop ma nga ngan pyrshang ban weng ïa ki jingeh jong ki longïing kiba duk. Nga ong good. Ka dei.